thep na ka thaiñ Mawkynrew constituency ha ka janmiet jong ka 28 tarik Nailar 2024, ki la wan ban ai khublei ïa u MLA ka thaiñ, u Bah Banteidor Lyngdoh, uba la prat lynti na ka bynta ki nongrep ka thaiñ Mawkynrew ban pynkiew dor ïa u synsar. Ka jingkiew dor u synsar ka la ai mynsiem ïa ki paidbah ka thaiñ Mawkynrew constituency. U Bah Bisco Nongspung, President Mawkynrew Broomstick Farmers Association, haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u la ong ba ha kine ki sngi ba la dep, u synsar u la hiar dor shaba palat bad ka la ktah shibun ïa ki nongrep, namar tang ka bai sngi bai bylla kam shym la ïahap satia. Hynrei hadien ka jingshimkhia u MLA ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah, mynta u synsar u la kiew dor khyndiat. Ki la ïathuh ka dor mynta na ka 40 tyngka ka la kiew sha ka 50 tyngka tam ei ei. Te ha kane ka por, na ka liang jong nga kum u President jong kane ka Mawkynrew Broomstick Stick Association Mawkynrew, ba hadien ba la mih kane ka jingeh, ngi la ïarai ban ïaphom noh da kane ka seng nongrep, kaba ngi khot ka Broomstick Association Mawkynrew. Te na ka liang ka jong nga ha ka por kaba kyrkieh, ki la shaniah ïa nga ba ngan long u President jong kane ka seng. Te na ka liang ka jong ngi, hashwa ba ngin ïaid shakhmat khyndiat, kumba la pynpaw samla, ba ngim lah khlem da ai ka jingnguh sha U Blei Trai Kynrad, ba hadien ba ka mih ka jingud jingnam na ki paidbah jong ka shnong, ka raid bad ka Mawkynrew hi baroh kawei. Na ka liang ka jong ngi kum ki rangbah, bad nga long ruh uwei u rangbah shnong jong ka shnong Rangphlang ha kajuh ka por, bad nga sngew dap ram haba nga phai sha kane ka jingeh jong ki paidbah. Namar ïa nga la pynheh pynsan da ka kait kaba dei na Rangphlang Rasong, bad la pynheh pynsan ïa nga ban thied khaw, ban thied ïa ki jingdonkam lyngba da u synsar. Te na ka liang ka jong nga, haba ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah, kum uwei u rangbah shnong, nga la lum ïa kawei ka jingïalang ha ka komiti shnong, bad ngi la rah ïa kane ka jingeh sha ki paidbah nongshong shnong. Bad da kawei ka sur ngi la shim ïa ka rai myn ha ka 28 tarik bnai ba hynriew, ba ngi la rai ban rah ïa kane ka jingeh ha i MLA jong ka thaiñ. Na kata ka daw ka la mih ka jingïakynduh bad i MLA ba don burom jong ngi, bad ngi sngew ban pynpaw ka jingkmen kaba khraw ba hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh jong bad i, i la ai jingmut ban ïakhot noh da kawei ka jingïalang baroh kawei ka Mawkynrew constituency, tang ki nongrep synsar. Ngi la shim noh ïa ka sienjam ban ïalum ban ïalang myn ha kane ki bnai kiba la dep. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw haba ha kaba sdang ïa une u synsar, u nambar ba nyngkong u poi 45, bad u nambar ba ar u poi 30. Hynrei hadien ba ngi la ïakhih, hadien ba ngi la ïakyrpad ryngkat bad i MLA, i la ïalam sha ïing jong u CM. Bad na ka liang u CM u la shah shkor ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi. Mynta hi taïew shi taïew ngi la ïoh ïa ka dor u nambar ba nyngkong 50 tyngka shi kilo. ba ka jingwan ka jong ngi hangne ka long, ka daw bah ka daw san ka long ban ai ka burom ïa u MLA uba la ïalam lynti ban ïakynduh markhmat bad ngi ki nongrep synsar ha ïing u CM. Bad kane ka long ka jingnguh bad ka burom kaba ngi wan ban kynduh bad phi mynta ka sngi ka long ba na ka liang i MLA bad na ka liang i minister iba peit ïa kane ka mar rep bad khamtam u CM ba in kham rah shuh shuh ïa kane ka dor synsar. Namar kumba long mynta, wat la u la kiew tang khyndiat, ngi la sngew ïoh mynsiem ki nongrep. Ngi ïohi ïa ki jingshah shkor jong i. Hynrei haba ïanujor pat ngi dang duh nong. Lada ngi phai ha ki jinglut jong i bad ka jingmih, ngi la shu ïakheiñ mynta malu mala. Lada kumno kumno ka dor ka jong une u synsar um dei ban duna ïa ka 100 tyngka ban pynlong ka jingïoh nonglang ïa ngi. Ka daw bah ka daw san kaba ngi mih na kata ka shnong, wat lada ngi khih ngi sdang na kata ka Raid Rangphlang Rasong. Hynrei ngi sngewkmen pat ba ngi long ki nong represent na baroh khoit ka block bad na baroh kawei pat ka jaka kaba rep synsar. Te khyndiat mynta kine ki sngi hadien ba ngi ïohi ïa ka YouTube ba la mih ka comment ba don ba ki ong ba phi la dei leit ban kyrpad hadien ba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi khyndiat ïa kito kiba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ïa phi ba ngi ngim tip ba phi la dep die ne phim pat dep die. Hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi wan ban mih hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam na ki paidbah. Bad na ka liang u MLA ruh um dei ba i leh der por, hynrei ka ud ka jingnam na ki paidbah. Bad na ka liang u MLA ruh um dei ba i leh der por, hynrei ka kamram ka jong ngi ki paidbah ngi dei ban leit ud leit nam. Bad na ka liang ka jong i MLA ruh i khih, i trei shitom, i wad ka lad lynti hadien ba ma ngi ngi la leit ban ïathuh bad ban ud ban nam. Te na ka liang ka jong phi ki paidbah kiba la dep die ïa u synsar, wat sngew bynjeng. Ngi kyrmen ba ïa ka dor jong u synsar kan ïai neh, kan nang ïai kiew, phin nang ïoh nong biang la shim snem. Bad ïa mynta hi kan long shuwa ki jingïoh nong na ka bynta kito ki bym pat die. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Raid Rangphlang Rasong bad kumba ngi long ngi la represent na ka bynta kawei pat ka shnong ka Mawkynrew nyngkong bad na kawei pat ka jaka kaba ki la ïarep synsar. Ngi wan ban represent ha ka por kaba khyndiat na ka bynta ka jong ki baroh ki nongrep synsar. Dei ma ngi kiba la wan ban represent bad dei ma ngi kiba la ïatur ban kyrpad ïa i MLA, na i MLA ka poi sha ka tynnoh shkor, i minister, u CM khamtam. Te na ka liang hi ka jong ngi ngim don kawei pat ka leh, ngim don kawei pat ka lad bad ngim don kawei pat ba ngin ai ban siew kylliang ïa phi. Tang kawei ka long, to kynmaw lem, pynpoi lem shispah ïa kane ka dor u synsar. Bad U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu ïa phi naduh i MLA, minister, CM bad ka sorkar baroh kawei. Ba phin nang ïoh ka jingkoit jingkhiah, Blei un nang ai ka jingstad ïa phi ba phin lah ban pynïaid ïa kane ka sorkar ka jong phi. Haba phi leh na ka bynta kaba bha, U Blei Trai Kynrad un nang ïarap ïa phi, un nang ïadon ryngkat ïa phi.